Hakini kisingi balada bladon buon gi bakli nanga ba kumno kinle haba kimla ban register ya user ID ubat mai na kabanta ka skul ko jongki. Kilaya hi hakani ka link get school admin credential. But haba kila pandap ya user ID uba rim jong ka skul ko jongki but anda kila klik fetch details. Kila panban ba une user ID ula adap ban pyndonkam de kiwei. Hangni kami ke message ke bang user ID already created. Te hangni phimla ban lei ai nganong iphi. Ka kamram ko jong phi hangni ka long be tang ban shu cancel no ya kane ka pop up window but phi ya chakane ka banta ka bakong san. Kata kalong hakani ka banta jong ka contact us. Ti hangni phi yo ya phone number but ka address jong kani ka email. Ti hangni nong phi lada phi persang ban call ki ngamtip haki kisngi bamanta yo le se phila yo ka line ka babiang hanrei haki por ki baladam ngala ju persang ban call rangkat berkiwe ki hikai kani ka line kalong busy te ka ba khamba kalong ba phin shu email hakani ka email ka bal aya kani ka website but email da ka email jong head teacher lan jong head teacher but phila ban pan ya kitu ki credential ki ba pyndonkam.